party VPP lane ka Voice of the People Party ke balayalam khamat dai ba Ardan Miral Basayo Moit kumu presiden jang ka party hakini kisngi balala kala yo ban lej hiar sa shapo Garo Hills ban pensyai paj ba dai ba Ardan sepang ka reservation policy haga ba kala dan ka cingta shikat dai kisamla hapo Garo Hills hakisngi baladap kumta upa Ardan ula pensyai shiki paj ba juga Garo Hills bakanom don ka cingta ai Henry kan long bet kumbalabu nakapenta ka baha jungki acek kumta laong ba da ka jingla ban pensai baha jung ipa Ardan sepang ka reservation policy ki pajba jung ka Garo Hills kiladon pedang ka jing sohun ban lej banesno tilang bat ka VPP bat susu laong ba ka jinglej jung ipa Ardan se Garo Hills kala pens iri ki wei pat ki party ki bakam klan ki badon hapo jung ka Garo Hills nama laong ba ka party VPP menta kala nang penyar bat penhe susu ya ka party sa hapo Garo Hills kata hapo North Garo Hills South Garo Hills but on select ban pendap sa kiwi patru ki jaka ki badan hapo jung ke rilum Garo laong ipa Ardan ha katai kesngi ngalam kibeleki persya ya katu kajing dawa kajing ban review bani keren re ha bakut hi ha bakadon kajing keren abanging yo ban batai ya kai kajing thumu kajing kombangi keren ngemdon kajing thumu ban shimdo ek hok kajing ki ndengi dong kajing thumu ban penbet ya kani ka policy mo tatkum kata ka kai ke bala kentup ha kajing tho ha ka first para jong kani ka resolution ba kumno ban highlight ba kandon bagini yo benta kum kita ki jai ben rulum haka sinshar ka khara haka jipni ya pentulun ni kam haki kam soka te ba habni yo bani keren kadon ka jing sotho na kaleng jing kiru ba ka voice of the people party kam don kata ka jing thu ban kini no ek hok jing ki ba din benglai keren bhai kani kam ka kadon ka jing pen pau ka jing kiru ba kiru kidon hi ya kata ka jing community le si kim community ba ka ek bangi le kan no bet na kam ta lani persya yaki ban community ba ka jing kedu ka ba company na kapor kan nang yang nang ikandu nang la ban pencai ki pai ba kinang shai te namar ba kani kata ka politics baki beri ki ong tingi ngin phala la de ki wei ki mo namar ki don ki seng sang perthai ha ka jinga linti ki jinga hakini ki kine singi ki bating thot ba ka BPP kan rung sekani ka dong na thai rilom tikin persang hi ban penso ba ka BPP ka dei kata ka seng ka ba mo ka seng jiki khasi lani ka balong communal jadi orang nilai kedua markmat misoto kadang kadang kacing persang naki dekhot baik nagal nongelam jong kita kiseng kibadon ha kibakam klan sekali ke jaka ban khanglat ye ke BPP namar la do pai ba uyo bani shem bani kedua pai ba jong kali ke dong kan un soto un shai but klemartien un pai ke voice of the people party